shisha na donu chonga nga ai lutia kaminsie nga ai lutia ka jingim barit pilong ka jing offer haka jing e chonga hynrei piano ianga klempe chaki jingya ieit shisha hynrei piano ianga kumbaga jinit kalong kae basuk ban klet ngadang baci aga jingkin mau bila pilet no yaka ngas ngap hynrei kadonut ka jingyam jarjar. Kikular bafi ay minta kilong jingyap kikin bafi kren minta kilong jingyap ngadang samar weya ka jingay chong kapor da ka jingyam jar hynrei don bas ngau tu shisha hynrei piano ianga kumbaga jinit kalong kai basuk ban klet ngadang bati aka jingkin mau bila pilet no yaka ngas ngap hynrei kadonut kaya jingyam jarjar. Shisha hynrei piano ianga kumbaga jinit kalong kai basuk ban klet ngadang bati aka jingkin mau bila pilet no yaka ngap hynrei kadonut kaya jingyam jarjar.